ban Pynsngewthuh ya ki paidbah nong song halor ki jingma ki bami namar ka jingdih Duma halor ka koit ka khia ka jingta ya ka khendau ka ka leer bat ka sun benai ter ka jingsniew tilang bat ka National Health Mission ka Maharam HS School Mawkyrwat ha ka jingsniew tarik jingmang hajar puar kala penlong ya ka jingyayat paidbah hai ki benta ka shnong Mawkyrwat da ka pasdang na penlau jongka school. Oh,